Kabanangkong bonsin hakapor bangi khithia phila bandei kishanrang leni ki kinthei bonsin haga jingker ke jungi ni stang ban tde yaki kamyeng kamsem jungi but hatang ni glet but totally ignore yaga jimbam ngan kali napi kat nungut napdeng jongpi ki bajule kumne ne ki balle kumne haga jingem jongpi te da ka balle kumne ngin ek hosno yaga taka energy level jungi tang haga por step ngitip baka por step kalong ka por ba ka met jungi ka jimut ka jing prakhat jungi kalong active ba but ladangi tre ladangi le yaga no kam maximum possibility ba ngila ban job yaga taka kam ka bangi tre namar baka energy level jungi ka high ba haka por step te menta lada marsin khi nak jing thia jungi ngistang ban tre yaki kam ki jam jungi ngistang ban mara step batang katto kat ni por kata ka energy level jungi kastang ban tlot no leni kastang ban egg house no bateng teng marsin khi na jing thia jungi ngi mara step ngile ye kata ke heavy exercise bat baro jisni pat ngi chusam balegen kalong komta namar ba ka met jungi ka egg house no bateng teng namar ka jimbon kam jungi lada dan ki ba penwit penthut yang ngi dom leni ngi long frustrated kadau kalong namar bangina consume ya kata energy level jungi tang hakapor step bat ngi long pat ki bru ki badam riang kata ka metabolism jong ka met jungi kam tri kam shu kata ka met jungi ka shim ya kata ka extra energy ka batan hapo jong ka jimut jim prakhat jungi ka batan haka met jungi berkumta ngi tlot no haka met bat hakapor jimut jim prakhat jungi kumta nga ai jumut nga ai suggestion na kamta jumpi bah hakapor menstep hakapor bangi khithia kala bande bangi dium kala bande bangi disha kan mau bande ban shim rengkat barki jingbam light food kio kala bande ke biscuit kala bande ka kait leni kinu ki jingbam bonsin ngijulap bahai kini marsin khithia kibru ki don ya kata jinglong ya kata habit ban dium te nga suggest pi hakapor ba khithia mestep habapi di ya ko ungumta shim rengkat bat ka jingbam ngati ha ka jim junga kaja marsin khithia ngala yaki light exercise bat hadin nangta ngadisha rengkat bat kaja tang shi samoj alene ar samoj ani kan ai energy ya ka met jungi henry menta pat ladangi tre yaki kam ki belong heavy empty stomach kane kan pentlot ya ka met jungi kan pentlot ya ka jimut ka jing berkhat jungi kumne namar bangila eg hos ya kita ka energy nila penlut ya kita ka energy tang haka performance step baro hisngi kata ka energy level jungi kata ka productive energy jungi kala duno bar kumta ngimla shuban long kibru ki ba saiso ki belong productive baro hisngi but lada ka kata yangi physically automatically kan kata yangi mentally emotionally but spiritually day na kata ngim day ban ignore ya ka jimbam hakapor bangi khithia step kabanta ka baar kanero ka day shipang jong kapor step he bonsen hakapor bangi khithia ngijukan mau ya ki kam ki jam ki jongi ka ei ka bangin sa tre mentakasngi yano ngin sa kenduk mentakasngi bat bonsen ngiju kier na kita ki bru ki badukhi ki badam riang namar ladangi ya dom ladangi ya mai menstep kasngi jongi baro kawe kan salong kasngi ka ba flap kumta hakapor menstep yale ban kendo ya u lene kata kabru ke bapi i e hasla jongani pertai ngan kali pi ya kowe ke jengkeli u e lene ka e kata kabru ke bapi i tam hakani ke pertai lada ka jingjubab ke jong pi kalong me myself and you are correct om don bru haporthai ke bapi i palat ban ya pi we love ourselves more than anything in this world day and day kumta hakapor menstep kendo shwa yalade keren dalade yalade aingo yauta ublei nongbo nong thau omlele u ei ublei uba pi shakri u ei ublei uba pi mane aingo ya ublei shepang yalade aingo ya ublei shepang jongi ka por menstep ka baula ayangi bangin kendo biang sajisin keten parangki ong gratitude ke jing sngongo filaban aingo ya ka perthai filaban aingo ya ka universe lene ya unu uba phinge uban long unta nongbo nong thau jongpi kumta ladangi nangban aingo ya oble namar jongini ki e baro kumta ka sngi jongi baro kawe kan salong ka sngi ka basuk ka bakmen ka sngi ka balong productive but kala bandon ka chance ba ngin sa kendo biang ya ka ju ka jingkerku ha ka jingim ka jongi kumta marsin khi nang jing thia jongpi nang shwa ban aingo ya oble na kumta
jong phi ai ngo yo ble namar ba u ai phi sakwe bat kasngi ba phin pen kala yala ka jong ka chingim ngan kali phi kat nungut na pran phi ki bojule yakani haka chim champi kani ka long ka jing long ka ba suk ba phin le haka por man step kamban por phi tang ar minute lani lai minute kan pam por phi ba phin le yakani kam henry la da phin le yakani kam man la kasngi ka jing im champi shisha kan sakala in poi sakabanta ka balai ka social media bonsin haka jing im gejongi ni page ya kita ki social media kelak bende ki channel ki bangi subscribe kelak bende ki page ki bangi follow lada kita ki channel ki bangi subscribe lada kita ki page ki bangi follow lada kita ki biru ki bangi follow ki spread ya ka negativity haka jing jongi on follow on subscribe shi sendon ya kum kita ki channel ya kum kita ki page na ka jing ke jongpi ki don bon ba ki channel ki ba spread ya ka jing isi ki ba yai pen i ya ka fake news lani ya ki news ki balong sensitivity ki ba khata ya ka jim ki jongphi kala bande ka page ka ba phis ngau tanat ban pule kala bande ka channel ka ba phis ngau tanat ban page ya ki video ki ba penbiria ya ka jim jpi tang shipor ki bom la ban ai ka jing kemen balong long term on subscribe lani on follow no season don yaki namar makini ki shu ai ya ka negativity ha ka jim jpi ngayo i bon bha ki channel khamtam e hapo jong ri khasi jongi ki ba spread ya kata fake news lene ka khubor ka bom shai bunsen ngajula bhai kane kini ki youtubers khasi jongi tang naga bentawan yo ya ka views tang naga bentawan yo ya ka like kim salia pan penmi ya ki video nuksa kidon ar party ki bayasho kala bande ki seng bhalang bat ka sarkar kala bande ka seng bhalang bat ki police bat kumta ter kini ki youtubers ki yo ya ka clips la kala bandi baki ring hi dan ni kala bandi baki we ki sen ki bom tip ya ka ka story jong ka to ka jing kendu ka ka story jong ka to ka jing yak hun ka jing yak kanat ka ba mi hap jong ki to ki artli ki party kim tip ya ka terong ka khle bat ki pen iyangi tang ya ka jing yak hun ka jing show ka jing le hap jong ki to ki artli ki party mat kum ni ka mi no ka jing isi ya kanu ka party nuksa manakane niyo iba ko kaseng bhalang bat ki pulis ki yakhun lani ki nong hikai bat ki pulis ki yakhun taka dei tang kanuksa ngimtip mano badai mano mabakla henreng niyo iba ki yasho niyo iba ki yakhun ring video bat ngi post ya ka hapo jong youtube ki bru habak yo i ya ka to ka jing yakhun ya ka to ka jing sha le ben bat kumta ka mi no kata ka jing isi ya kanu ka banta pej bha ya kani kadur kani kadur kalong kanuksa ka ba chanai nak banta jong kani ka banta ka banga kwa pen sngau thoi phi hangni fi yo i ba uni ukhla ubam ela ujong ukhon jong kani kalong ka ka ba kita ki youtubers lene kita ki news ki pen i yangi bat habang yo i kumne ni isi no ya kani ka khla henry in reality haka jingsha larangi phaipat nagawepat ko perspective nagawepat ka angle ni lap bau kani ka khla kam shimla bam ela ka jong ka khun jong ka henry ka shura eka hashun tur jong ka kani ka long ka jinglong jong ka khla kum juru ka jia ha ka jim jong i kum ki bru ka ka ba kita ki youtubers ka ka ba kita ki news channel ki pen yengi bunsen ngi ngai yakata umta nga ongpi fidei ban on follow lane fidei ban on subscribe ya baro ki channel ki batan ya ka jim jongpi sha ka jingjot lane sha ka negativity kala bande ka channel jongaro la da fisngau ba ba pe ya ki video jonga fisngau si on subscribe na hisendan ya ka channel jonga namar ka penmi ya ka negativity na po jong ka men same jongpi namar ha ka jaka bakan penbha ka pen snu penban ya ka jim jongpi Henry Hadin ba pilala ban gele persha ya kata ka social comparison fila biang ban subscribe biang sajisen lani fila ban follow biang sajisen ya kanu channel ka ba pila on subscribe wat la ka dei ka channel khasi ka ba phis ngot nat ban pet ka ba dei jong ki parlok jong pi lani ki ba dei jong ki classmate jong pi fi dei ban sngot tho ba lada ke ni ka channel ka yalam ya ka jigem janga shaka ek balong negativity kumta ka bahaya nga shisendan ban on subscribe dan ban on follow no ya kani ka channel kani ro kalong jinglong ka ba ni subha bangin le kam slam yangi bangin le ya kani ka kam Henry ka impact ka ba kala bang grade ya ka jim jingi pat kalong ka ba karau ba ka benta ka basaw ka jingbam hayang asam jingi bonusen ni jubu le ngi juthi ya ka ta ka jingbam kala bandai bangi thet daki benai
Kani galak bante bangit hit ke jimbam tayo. Ngithit ya ke jimbam kum ki chur, ki so, ki pai, ki jimbam ki babang, kum ki magi, ki wai ki shana, bar kum ta ter. Karu kombu lani karu kom arrange jongi ya kita ke jimbam ro kalong ke benta ke bakong santam haka jingam jingi. Teng haka por bangit tangan. Kam de bangit tangan hendre ngi syukwa ban bam. Ladangi yo i ya wai lani ya magi hajan jongi. Bunusin kay yalam mingi siya kata benta bangin shim ya atau magi lani ya atau wai bar ngi bam no. Bar ngi tip ro ya kan ke jingi sya ba magi lani wai ki pensnyu ya ka met ke jongi. Namar baka penbun ya ka acid haka met jongi. But kabala ban thau jingpang ya ka met jongi hakisngi ki ban sawan. Kumta nga saja si pia kowe haka por bangit hit ya kini ki jingpam kila bande ki biscuit, kila bande ki maggi, kila bande ki wai ki chana ki basat lanta kumta ki pat ki jingpam haka por bangi arrange haka por bangi bu ya ki ni di ban bu ya kita ki jingpam ki belong acid ki jingpam ki basat ki jingpam ki babang ki jingpam ki babang ni di ban bu iki kham sya kendong bat hakmat lani hajan jongi ni di ban bu da kita ki jimbam ki batei ya ka met ki jongi bu shwa da kita ki roti da kita ki biscuit ki jimbam ki batei ya ka met jongi bat kham sya po lani kham sya den bat bu ya kita ki jimbam ki belong acid ki jimbam ki basar kum ki maggi ki wai bat ki wipat ki jimbam namar ka jingem jongi ki bru ka long kum ni ya kata ka ka ba ni suk ban shim ya kata ka ka ba ni suk ban le bunsin ni yele ya kata ka Henry ya kata kam ke bang ngau ban le ni kiar ban le ya kata kam denim de dementa tada fitan haying fin bon kam tada fio i ya kata jimbam ki batte ya kamet jempi nakamat kan don kata chance ba pin shim pin bam shwa da kata jimbam namar hakapor ba pitangan hakapor ba pikir ke pinam shim ya kata jimbam ki badan syakendong ba pihak ban tre ki ba pihak ban le ya kinu ki kam pihak ban kendri ya kata jimbam ki batte ban shim ya kata jimbam babang kani ka la bha bani rap ya ka jim jingi kani ro kalang jinglong ka barit bha bangin le Henry ka don ka taki impact ka ba khrau bha ha ka jim ki jongi stang ya ne kam mentai kasngi sagawe bonusin ha ka por bangi shitom ha ka por bangi pang ngilit ban shim dawai na ki doktor bat kumnu ngi bu ya kata ka dawai kham kendong kham jangai nangi hateng ha ka jingbon kam jongi iklet no bandi ya kita ki dawai kumta nga ai jumut ipi bahaka por bapilit ban shim dawai fidi ban bu ya ka dawai haka jaga ka bapisuk ban shim haka jaga ka bapila ban jo ka haman lagi khlimat man ba bidan hayi marsen debam piwat ya ko umpanti denyem de kumta ka bahayangi ban bu ya kata ka dawai hajan jong kata ka umdi bangindi berkumni da ka basuk ngila ban kenmau ya kata ka dawai ka bangila shim na kita ki doktor kaniru kalong ka jinglong ka basuk bha yangi bangin le Henry ka dompat ki impact ka ba krau ba haka jingim ka jongi. Next ka banta ka basan ka bade shpang jong ka jimbami. Bonusin haying jongi ngidon kata ka jingmlin banthit ya kita ki tiar bam barok shitio lani barok shipnai. Henry kumnu don iwe lani ar tali na plang jong kita ki tiar ki ba ngila penbiang na kita yo lani na kipnai bangin bam. Kumnu kita ki tiar kilut no nuksa lani yuan na ka jaga tri na ka jaga bala jongi. Nyimut man tiusha, nyimut man setsha. Man sempet yu i bagas lasha kam don shu, lene ke shini kam don shu, lene ke melu kam don shu. Mat kani yalam ya ka jing em jingi, sya ka jing bunsin. Kumta develop ya kata ka jinglong. Don ya kata ka jinglong bahabang yu i, ya kinu ki tiar ki ba la janlut. Shim ya ka dari, lene note down ya ka hapok jong ka phone jipi, ba kani ke tiar ka la janlut. What ju up hado bandalut Henry tu thet lupa haswa ba kata ka tiar kan lut kane kan pensubha ya ka jing em jungi kham tam ha ka por bangi kerke kani ro kalong jinglong ka ba simple bha bangin le Henry ka wanra ke impact ka ba khrau bha ha ka jing em ka jungi denem de nanta ka jinglong ka ba Henry ni im ha ka ne juk ka ba thamai ni don bon bha ki account ha po jong ki social media lani ki bank passbook don ki badon ki account Facebook ki account Instagram ka account Facebook ka account jong ki email but ki pat ki account don ro ki badon ar lani lightly ki ATM ki passbook but hateng kalong ka ba bahayangi mangin kan mau lut ya baro kini ki account but ya ka password jong ki but hateng ni haban change ya ka password na ka por but teng larangi change ya ka ki password jong kanu ka account ni mix up no but ka pat ka account but kani ka laban pun kulmar ya ka jingem jingi lani ka khate bha ya ka por jong ka jingem ka jongi
ke user ID jong ke email bat ke password jong ka, ke user ID jong ke Amazon bat ke password jong ka, ke Flipkart nang ta ke MPIN jong ke ATM jong ni, nang ta ke mobile banking, nang ta ke Yuno bat kiwe pat hibang imla syu ban jaya kertek. Kumta ke trik ke ba sempul ba ngan IP yang ni shim note down ya baro kini ki user ID bat ya ki password. Shijaka tang ba ni ban kan mau ba ban bo ba ya kani ka notebook. Kani kala ban yirap ya ka jigim jengi bat kala ban save ru ya ka por ha ka jigim ka jongi. Henry tu bo ba ya kani ka notebook nang bagi beru ki basniu ka jimut ka jimrakat kinam yo ya kani ka kot dan ya kani ka notebook kebapila note down ya kini ke user ID bat ke password dong kenu ke account ke jampi. Kabanta ke bahanyo set the reminder haka jim jungi. Bonusin haka jim jungi haka jimbon kam. Imla syuban kan mau ya kita ki kam ki bangin sa le ya kita ki meeting ki bangin sa attend. Bon ba kita ki schedule dan ki program ki bangin sa attend bat hateng kalong ke ba bahayangi bangin kan mau. Hoi teng ngila ban ong yaki para dan yaki hinman dan yaki ta ki bagi tri rengkat bangi bakin penken mau ngi spang jong kata katas dan spang jong kata kakam andre haga jinglong beriu bonusin imla ban ken mau imla ban long ki beriu ki ba biang ngiklet ya kata bat bonusin ngi miss what ya kata ka ka ba kongsan bat ka baton kamba haga jing jengi kumta ka best solution kati ka phone jengi kani ka phone ka bangi bat man lagi kelimat arpu sau kenta rengkat berni. Fila ban bu ya ke reminder ha ke phone jampi. Kani ke reminder ka download ha baro ki phone. Kala ban ki phone barit dan ni kala ban ki smartphone ki download ya kani ke features. Pentalai kani ke smartphone ka bangi don. Ka don ha ka kata ke Google Calendar. Ka bangi la ban set ya kata ke reminder. Na kanu ke device. But ladangi login da ka wepat ke device ru ka lakban ai reminder ini. But kumne ngi lakban ken mau ya kata ka kam ke bangin satre. Mangalai ha ka jim jenga ngalong ubriu bapun kamba. Ngamla shumang ken mau ki program ki bangan sa aten ki kita ki meeting ki kita ki webinar ki banga haban aten. But hateng ha ka jing bon kam jenga ngaklet ban aten ya kita ki seminar webinar lane ki meeting. Henry ladang bu lupa ya kani ka reminder. La ban penken mau yang shiski haswa jonggo to por lene shikenta haswa jonggo to por kaniru kalong ke jinglong ke ba subha yang i bangin le Henry katon pat ke impact ke ba krau ba ha ke jing jingi kala ban penken mau yang i ha kanu ko por par kumne kala ban safe ya ka por jingi na kanu ke jing nuksan na kanu ke jing du nong ha ke jim ke jongi kabanta ko bra ru ka deish pangjong ke phone ke jongi fitim ni emba kani ke phone ke jongi ke bateri jong ke phone jongi ke don la ke jong ke lifespan ke jong ka don ki por ha ke jim jongi ha ke jimbon kam ni klet no ban charge ya ke phone jongi but hateng ni miss no ya kanu call ke bolong emergency ke bolong don kam namar ba ke phone jong ke bateri jongi ke lalut kumba ngai thu ipi mane ba ka bateri jong ke phone jongi ru ka don la ka jong ke lifespan ke jong ka bat kata ka lifespan jong kata ka bateri jong ke phone jongi ka shong hakor kumno ngi pendon kam ya ke phone jongi kham tam kumno ngi charge ya ke phone ke jongi kum ga advice lane ke jing ai jimut jong ta ki phone manufacturer ngim de ban charge ya ke phone jongi hadu bakan tadap hispa person barabor bat ngim de ru ban charge ya ke phone jongi hadu bakan duduna 0% lane 1% kat kum ka jimbata jongki ni de ban charge ya ka phone jongi tang hapo kandai 4% but ni de ban charge ya ka phone jongi hashwa bakanduna ya ka 4% but dak balek kum ni ka span jong ka battery jongi kan imslam kumta ngan IP ya ka we ka jimbut bu ya ka we ka time ka por nakam ta jom pi bapin charge ya ka phone pi kala bende por man step kala bende ha ka por jamet Henry bu da ka por bakata baji hadu kata baji kade ka por bangan charge ya ka phone janga mentalai kini ki phone thama jangi kidon ya kata ka feature ke ba larangin charge tang hiteng genta lentang arphom nin ka phone jangi kantap ka battery jangka Unta kala bende ha ka por bangi bam jam step kala bende ha ka por bangi shed jing shed kala bende ha ka por bangi trekam step kata ka por kalong ka por ba yim don kam ya ka phone jangi charge ya ka phone bi hakum kata ka por barkane kala ban yerap ya ka jim jangi hot kani ka jinglong ro kalong ka jinglong barit ba bangin le hende ka don pat ki impak ka ba krau ba ha ka jim ka jangi ngila ban light na ki nugunu ki jing nuksan
haka jim ke jongi mentale ki phone jongi larangi charge ka pra pho person ni kan nai pho person ka la ban cover of baro chisngi shaka jaka tri jaka bala jongi ka banta ka bakhandai ru ka badesh phangjong ka phone ke jongi fitim ni emba ka phone jongi ka tre kam langba jong uni uram random access memory but uni uram utre kam kadba fidang on ya ka phone jipi kala bandai ba phim pendon kam ya ka phone jipi hendre kidon kita ki application lene kita ki activities ba ka phone jipi ka yai trekam ar phu sau kanta but lada uram jong ka phone jong pi utrekam palat ban ya ka ba ula ban kit kala ban pen slow ka pen hang ya ka phone ke jongi kumta to don ya kata ka habit ya kata ka jinglong ban restart ban off ya ka phone jipi ba shisen arsngi lene shisen laisngi daga balik kumni filaban clear up ya baro kita ki application ki beron hapo jong ka phone jipi ki ba phim yo i ki beron hapo jong ka background jong ka phone ka jong pi kani kala ban save bah ya ka por jingi bot bonsin ka jia kani ha ka jim jingi ha ka por bangi kirke ka phone jingi ro ka slow ka hang no bonsin haka joko por ngi haban open ya ka WhatsApp haka joko por ngi haban opens ya ki documents ngi haban make call but kwe pat ki kam haka joko por kane kala ban pen slow ya ka phone ka jongi but lada ka phone jongi ka slow ngi long irritate ngi domno umta ban laj na kini ki eki baro don ya kata ka jinglong to develop ya kata ka jinglong ba restart ya ka phone jopi at least tang shisen haka arsngi lene shisen haka laisngi kani kalaban clear up ya ka usage jong keram jong ka phone jopi bar kani kalaban pen sting lene kalaban pen boost up pen klan ya ka phone jopi next ka jinglong ka jongi bursin haka jim jongi hakapor ba ki bru ki keli nangi hakapor ba ngi don kam ban shim ya kinu ki jingrai haka jikim jongi ngi deshwa ban pos ban sangeshwa ngim de ban ai wood ya kata karai haka jikim jongi kala ban de hot dan ne kala ban de em ngi deshwa ban pos kata ka pos kala ban de minute lai minute henry ka don kam haka jikim jongi namar bonusin haka jingker ki jongi em ya ka ka bangi de ban ong hot i ong em but ya ka bangi di ban ong em ni ong hoi but hadin pat ni sababe kumta ban lat na kata ka jing babe ha ka jing im ka jongi barbor ni di ban pos hashwa bangin shim ya kanu ka jing rai sa ong ya kitu kibru ki ba keli jing lipi ap shwa shipa ngan perkhat shi minute ar minute but da ka balik kumni suki pasuki phila ban ai ya kata ka jing rai ka ba dei biang na ka mata jong kanu kam ha ka jing im ka jong pi kaniru ka jinglong ka jinglong ka barit bah bangin le henry ka don pat ki impact ka bakrau bah nak benta ban pen bah ya ka jingim ka jonge ngin sa beteng ya ki small habit haki vipat ki video namar larang keren tang hakawe ki video kala ban poy da ka shikenta arkanta kumta ya mentahi ngin pen kut shwa ya ka ki video but la da filap pa ka video jonga menta ka singka at aa ka value haka jim jupi wanam klet ban like share ya ka shaki perlo jangpi kanang ba makiru kila ban develop ya ka small habit that will bring a great impact in their life ngin second do pi ya ka vipat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe